barok ki parlok sa sisen pat himpiang subai pi ha kani ke janmet cha kani ke program jingtip ktien ke bangi ai ke Tangshikyntien kani ke program ke belamang gerpang nang benta ki parlok samla jungi kan thai bat senrang ki bani sim benta bangin tenju iki hadu kanu ki dan ke jingtip ba ke jingsong thu e ke ktien khasi ka badan sibun ki Kyntien ki biajan jingmut dan runa pedang ki Kyntien ki bangim ju kham pendan kam ki kelet rengi dan bun kum kini ki Kyntien ki be seriem bat ki biajan ke jingmut ti parlok akani ke janmet ngadan bat ngatang ki parlok kenthei sa kani ke kelaru menta ki bani sim benta ngakot shoi ki bikin pen itu shwai ledi ngakot mentai pina ka tim a pen itu ledi ngadai illustramen lamen bat ngashong kaswa bhale dikin college ngadai banala kongwang ale 11 apo sinat college ta tim bi ngadai manika kongwang apli class 12 apo dikin college ngadai rishisha kongwang nang pule BS kanya right laban college tim ka kerteng jo ngadai philaya mondakar ngapule BE third year St Mary's college mapi pa kerteng jo ngadai ridhon semyong ngapule BE third year St Mary's college ngapiang subai pi baro sa kani ke program jingtip ktien biasa kani ke sin kong ne flajuan ne le teng sin kong teng kit bok kit yang ba pin le ba ha ga jinge kun de bandan ki be job ki bom job tamba ka bokong san ke de ba pindan kam sim ban le kan mo si dang limbah ni program kan ai jing men toy pi si ben dal dep pin sa sung thu ba ka long ko badan kam ban tip ktien na jong ktien khasi mateng teng iklat ki Kyntien ki bangi ju pendan kam ti shua bangan sedang ya kini ke jing lekai kan tip tin aku aban batai pi ki kendon bi dai bat kini ke jing lekai ngidan baro nriu kella haga kella ka baning kong bat ka baar ka dai ka bazaraun la ni ka kella ka ba phin hap suknyot ye kitu ki budam gi badan ki mi jong pi mentangan ai sai pi ngadon ko wi ka ktien ba phin tip ka ai kini ka ktien ngan ai sai pi lai teli ti ka no tim ko batip phin nyon ni kitu ki budam aden ka ta phin sa jubab ya ka jingkeli ya ka ju phin sa ai ya ka jubab ti kani kari ka kala ka bening kong bar ka baar ngadan lai teli ki Kyntien ka kala bening kong lai teli ka kala baar pini por ka wi ka Kyntien lai pau second bar ka point ba pini ka long shi pau point ka kala ka ba lai bar ka ba sapat kari ka kala ka ba mangapat ngan ai sai pi da ka senten di shu da ka Kyntien da ka senten bat ngan ai pi ka bening kong ngan pen e ba pin ngan bu ri ka nya ka jubab ka baar ka la khamsuk ka ba lai li ka la khamsuk shu ba pini ka jubab ka ba dei kan ma ba kini baro lai teli ki klu ki bangan IP ki dan jingi so lang ban pensuk IP ban yo ya ka jubah bat lada pitip tang haka klu bening kong pinyo lai po point haka ba ar po point haka ba lai shi po point bat pinyo por shi minute nam ta ka wi ka Kyntien kata ka di ka kala ka ba lai bat ka ba sa ka ba san ba ka ban riu pa ka di ka kala ka ba pi hab ban suak pin hab wan sini sekmat pin sim nang ni wi Kyntien mala buang ni kanang bi perlo ju pi intip ka ai tu ka Kyntien ba pi yo pin hab su pen i da ba pi su ak ti ka song ka jing tibet jong pil pi ak ba ka mot perlo ju pi intip ka ai tu Kyntien ba pi yo ba pin in day ba pin yo point ka wi ka jing ak po point maroi pi yo ban ak ar teli ki jing ak ti pila song thu ba mta ting kit bok kit wiang ba ki no hi ki bele ba ka tim bele ban long nong job bat ye gitu ki belong nong job ni dan i jing ai sngu ba bang la pen krek ker pang na mta jong pi bat ki belong nong job kin yo e ka jing ai sung ban ni ti parlok barok ngai we lang pi barok bang ini sim benta lang bat ngah kani ka program jingtip Kyntien kum bang ju sngu na ka por babon na pi ki parlok ki bepet lagi yang ki samreng kat ki mi ki pa ki khun pi ju sim benta sit rem ya kani ka program ti benta lu ngai we lang pi ali ini sedang no ya kani ka program jingtip Kyntien ti benta ngan sedang no ngap ki ti jong pi barok pindan ha ki budam na markat ki bakloi bang kinyot kita kinyot jubab suwa ti ngan ai sai pi pin ayang ay ka jubab ka bedai to ngap pakai ka klu bening kong pang klu bening kong pang dan berpercang ka klu ba telon timbi shitam ya ka klu ko balai ring swai tim ki si po point hamar bakot bakot ai ka bening kong pang telon bat ring pi ong swai ka tim ki kala yo ke jubah ko badai ong swai kala yo si po point to snap ba kai sa ka wei pat ka Kyntien ngan ai klui pi ka klu bening kong syukor timbi thong em chen em sa stang ka tim ki ben jubah le jubah stand ka klu ko baar thok
Bala sak stang menjubab marwai tu mo laap aduk ke balai sendon. Ka balai jeler. Lam ler si pau point ayo. Ka beningkong ngai syukur ka bai ngai thok ka balai ngai jeler. Ti pio lam ler pi ki seriem kiju tamba. Lam ler mar kini kisian ki ap aduk ke balai kini kila jubab dang beningkong ti. Teman-teman ya sekoi par ka ktien. Ka klu beningkong kong he. Ka klu baan kong klan. Padan baju bab himo. Ka klu ke balai ksa. Me persyang. He klan ksa. Tim ki. Kalau saya tim ki. Tim B mentan long. Tim A dan berpersang lakut ke puas kan. Lakut. Pi tang mengasuh ai pen pet tiak pi me jubab su pi me persang. Ki bre ki balong klan maksa ki be si ong no ki be i kum no. Takra. Ki takra ai ki takra kan naman. Di pi klan me persang tim yo ba klan maksa ba he mo. Sakawai pat ka ktien tongan ai sai pi. Klu bening kong kong so. Dan berpersang. Ka klu ke baan kong throw. Ka klu ke balai melu. So jau. Si pau point landai. Ki ngalai nang so tu bun jat. Haba ong throw berabor ka sidde hiu so jau. Ndang melu te bun sin ta melu em so jau. So nyam tra te bun ngim ta melu ngi bambek tu. Isu riam me pi kendiat kan dar riam tu pingan. Tindai kila yo ki timbi mentan si pau point to sa ka wei pat. Ka klu bening kong jong pi ka ong sarong. Dan berpersang. Ka klu ke baan kerej. Timbi. Meng day. Ka klu ke balai klau. Tim ki? Hangamai. Tim am persang. Ktien ke bang ai pi ba ngim ju pen kam ngibun pe sarong kerej klau meng hangamai. Ka ktien ngai sakawei kopia. Kopia sarong mong is jong. Jubab ke de kopia ti pikme yo am tu. Dongan ya sakawei pan. Ka klu bening kong kong jingput. Ka klu baar kong turoi. Ka klu ke balai syarati. Manik Timbi. Timbi juga? Besli. Besli. Siapa point? Bagi aku tu mana? Nama dia kai lah timbi. Timbi pipo sumanik mo. Ang jingkot turai syarati. Tiga seriam kini ke jingkot ke turai ke syarati ke besli ke tangburi. Ibuan tambah pio ke tu badai. Tu pilayo si po point ke tu badai ke bakut jong ke kela ke beningkong berkabar tingin ni pej mentakan du pilayo point tu. Tiha ke bakut jong ke kela ke beningkong berkabar ke itenap ke jingiatynjuh ke long pedang ke timbi ber ke timkin mar ya khai ke yo mar ar po point. Timbi ber timkin mar ar po point. Ber ke tim a kam pat sim kamai point tingin kap ti kiru begini yo kamai point mo. Kamu tapangan poi sa kakala ka balai ba ka basaw kani par kadi kakala ka ba mangangan ai klui pi tamam dei show Tangshikyntien ngan ai klui pi da senten haka klu ka beningkong ka kam namar ngaburi suai ka jubab ba pinum yo ka ba ar ka la kam suk ka balai le la pensuk ipi ba pin yo ya ka jubab tamba pin ken ma ba ka klu beningkong ba ar ba balai ki so lang ban pensuk ipi ban yo ya ka jubab ka badai la da pi dei tang ka beningkong pin yo lai po point namar ba ka ba
haka ba ar pinyo ar point haka ba lai pinyo si point bat pinyo por si minute tila da phim la phi pan klu no yo kala bakut ka por jong phi mo te mentangan sedang no biang naga tim a tas ngap bagai ka klu bani kong jong phi ko ong kum ni da husiar kong thei yo sha le kum ni haurang Clue. ka klu ba ar ka buj pen lekai jing ba Clue. ka klu balai habashet slem ban jam bah ka do masi wat ya pasiau ayo sngo persang jawab lai pen sok kata ka balai ru Shet kela. ndei persang dang don porte si minit pi porte la persang Pun. pon si po point tu la yo kabala sukum kataru pi ong man set kala baset slem ban jam ba ka do masih tang bakalan da pon serwam jam pon kan ketu ka baning kong pi da husiar kong thei yo sha le kum ni hurang teng teng sha pon em khana samla kan thei sha pon hurang ka ba ar ka buj pen lekai jing ba man pen jam mi ka jing ba man pen lekai ban pen jam ka dei ban lem nu ban su pon ka ba lai pe de baset slem ba ban jam ka do masih ni ong pon timbi sangap ba kan ka klu baning kong jung pi ka ong kum ni ka wei na ki kam haba phipen bhabriu yeladi timbi ka wei na ki kam haba phipen bhabriu yeladi ka klu baning kong Clue. ka klu baat ka jing sop ya ka benta bahajrong jong ka kamra Clue. ka klu balai nyu khli Snat. em Pemi persang ti kadang don kapur lakut sibit Nyo. ngong his nyu ite mga his nyu khli ti nyu khli takur kapur jong pi ka basuk ba kai meno betip kasat ken pi ka bening kong ka wei na ki kam haba pipen bhabriu yeladi ndei ba pisat pipen bhabriu ka jing sop ya ka benta bahajrong jong ka kamrang mo ngani ri kasat jing sop ka balai ka dei nyu khli sa taman tangan lit sa ka tim pi to ka klu bening kong jong pi kong kum ni julong kum ni haba ngi ring men sim Pia. em That. em Clue. ka klu baat kadak ba ka jing bam kampat long bam Ktha. em Ai clue biang. ka klu balai ka kin thei baning kong kat kum ka bible Im. im si po point ndai pila dei ban la ha ka baat kala suk ba baat julong kum ni habangi ring men sim ka klu baning kong ngi im da phim ring sim pila yam mangidang im ngi ring men sim mo ka baat ka dak ba ka jing bam kampat long bam badang im kan pat long bam im turu ka balai ka kin thei baning kong kat kum ka bible ka dei ka im tong katu ka dei ka kala ka balai men tangan le ka kala ka basau tos ngap ba kan tim a klu baning kong jong pi kong don ki kmi ki pa ki basyo khun da kani ka rukom Lempan. em Ai clue. sim tam li le kan ka baat takaran persang Tham. em Clue. ka klu balai ka bapedu de ki mat simpri akti ha ka kli okay Takor. takor si pau point ayo men tangan let sa ka timbi ngap ba ka klu bening kong jong pi kong ka thliu balati bha ban yada ya ka yeng na kimrat kimreng ka klu bening kong
Clue. Ka clue ba? Kidorji kidon bahaya kani kesap. Clue. Clue balai bikin persang hi supan clue bet. Ya jan ni ya senda. Akut kepor sa si phang akut. Akut kepor jong pi. Katliu balati bah bania dai ka yeng na kimrat kata ka clue ning kong. Ka baar ki dorji ki don bahaya kani kesap. Kap kan ban kap ki dorji kim kap jan ki kap bah ki bet bah. Ya jan ni ya senda. Balai kap kiong ni ya kap palat. Kata ketika juba aku dei kap di klem yo eng tu tim bi. Ta mentang le sa ka tim ki. Sampai kan ke jong pi. Ka bening kong kum ni. Habakren siat parsi ya ki wei. Si Ya. clue. Ka clue baan. Ka buit siat ata klem pnyang. Kentha. Kentha la dei. Ar po poin ayo tu tim ki. Hing tu bening kong habakren siat parsi ki wei kren kentha parsi ka baar ka buit siat ata klem pnyang ki ong ata kentha ka balai ngamut ban ai habadaj ungap tamba pilala ka clue ka baar pilayo ar po poin hang tu ti ka tu ka di ka bukut jong ka kela ka bening kong hadu ka besang tingi pej menta ka nu pilayo yo ki poin ti hadu ka bukut jong ka tu ka kela ka tim A ba ka tim B kilaya ki khat mar ka ju ki yo mar ar po point tim A ba tim B mar ar po point bar ka badang ya lam khamar ka de ka tim ki kelayo san po point ti mentang idang sa artli ki kela kata de ki kela ki ba pihak ban suang ti lada pilek bah pidang la ban yo ka mai sibun ki point mar we more pihak ban ak artli ki jing ang nang tapat pidang yo ar poin marway le pi ak atli pidai bro ar pinyo ar poin te koi ke tim kadang yo ban ak sau tli gi jing ak te ka shong pi ban le bha mar pilai yo mar ar poin ke ni san poin ka tam pilai poin le de pidai lut pidang la ban be te mentang khot no shwana ka tim a wan kan pi to ni kan tip kan ni da pim tip te piladu poin ka jingmut jong ka tum tip ti ka ktien ka bayo ka dei ka syarati i tip ka syarati ka jing pun meneng dang ai kelu meneru ka dang dangat gani syarati ti pim tip ti piladu point sim sakawai kerjau la dei tu ban layo ti point wan sana ka timbi kan Peni. Nhau. Pilih ayu kum tu. Pilih pet bah kan ni ktien. Tu peni kan kum tu. Lakut. Klem persang te. Yo ay ka ktien thau. Pilih ada ban thau in thau tarajur kum ni ulong ite. Pio ktien thau ke dau man sei kum tu. Sim sakawai kan. Nhặt. Kenyat. Kenyat lah deh itu ti poin. Wan sana ke tim kia kan? Tahu apa ni kan? Tak mau. Tu lah nang si poin lah deh. Sri. Sri tu. Apa nang ban akti deh paham tu. Wan biang sana ke tim A kan? Sakut. Sok dia. Kenroi pri. Dapat ni bahagian sulit tangkum tu. Pieng. Rendang. Lakut kapur. Iya iya ka ktien jenang impen ibah de jenang dang bom dia le ba jenang te hot si. Pen ibah tu sim.
pynshong. Hikai. Hikai. Tu lah yo. Si point. Peni bah le ran ti Tan. nan. Huh? Henti. Inti. Kasim sakawai. Sar. Wat. Wah, tu lah deh si point. Wan sana ke tim kia kan? Kyntien. Kyntien. Dah super ilah deh si point ayo. Kasim sakawai kan? Kedia. Kedia. Oh, danang ban agresif bah ben yo sebab deh. Ting ila poi menta sa kabukut jong barok ki kala ting ini pet menta manu balong nong job pila ay sung thu ila dang impet ki poin ru manu balong nong job namar kila le bahai ki bele bahai ti kilong nong job ka tim ki kala yo hadu kendai po poin nong job ti bat ka balong baar ka tim bi kayo san po poin ka balong balai ka tim a kayo sau po poin tim ke kala le bha kalong nong job ti sisin bha ga jingi le di bendon ki be job ki bom job ti ki bela le bha hi kilong nong job ti kumangila kulari pi ngi don jing ai so bha ban sa jing kan mau pi ba pila job ya ka program Tangshikyntien ali kan konsim ai ku blai pi barok kinong isim bentang nget ba lingba ka jing sim benta jong piang ni kala ai jing tip wi pi lak nuk mun dei kamtam kini ki badang isim bentak sien bening kong pidang ile ran dei dang ba pi sim bentang ni pi yo ka jing tip kumno ban kham nang ban kham ngam jliu ka be dei bat ka tien khasi ti parlong ni ai ku blai pi barok ki blai pe lang ni program ban nget ba ni program klap pen sengu tanat bat ai jing mentoi lang pi barok ki ba pe ban ngam arte tien ru bo bon pidang jong pi ki be sim bentan la ki jong ki yeng ki sem si play skun ba ba pi pe kini ba pi kham le ba ma pi na la ki yeng ki sem la nyo le si ki nong job ki bla le ba ndai kini ki be pan ti sa si sen ai ku blai kini ki nong sim bentang ni baro ba ka jing job jing rem kam le le ki ba kong san ka di ki jing sim benta ti parlong anu bun ktien su sa Tangshikyntien hadu bangin de sem biang ka wei pat ka por ku blai